Kinong song shnong jong kanong perdi ke bahap apo ke mau kan row blok mene ke sngi kile kendu ikilat patai kubor hasilong pan pentip syapang ki kenrum kenram ki balami lengba ki skim jong katanat watershed jong ke jelai ki bala penyat de urang ba shnong berem kanong perdi. Kini kinong song shnong kanong perdi kile yathu bakat kum ki report jong ke RTI ki bakila yo dang shen lalap banadu ke snem ar hajar khatway hadu ke snem ar hajar arpaway ya ki skim na ka tanat watershed jong ke jela nyai bat yo jing mentoy tang da urang ba shnong berem kata uba em nong rum bat ya ki bia om shim lalap kanu ke jing pentrei kam ka bala pendep lengba ki te ki skim sarkar. Kila benrap ru da ka boong bawat la ai ki kerteng ki nong song snong ya ki balamang ban pentrei kam ya kita ki skim hendrei om shim la don uwei ru u bala yo e kanu ke jing mentoy na ki namar bala le don bor halor jong kite ki khan riu tli ki skim da ute urang ba snong barem kanong perdi ba khim song ba song ba sa hanong perdi ba ha bala benrap na ka tam ni la mat hasnong da jing chen chai ba jing chong mat hada ka ta ba ro si to bismi kham tam nga ba bek ba tham ba duna bum tip ya wa bi ban blai mum ino na jing jam jing chao mat long song snong kami sab na berta jing sa la ben hasnong thao kami sab da wa thri mun song lawat ikut Islam supaya dai nak skim intercept ni lawat ni ya genti la bam katte kat le sni report sni ni la met ni la bun sen ni ya kran show fit patiau ni ya ai kan da ITR ya rap ni ba Louis hagani kapor kedantan wa ba jangan ko cing siam ka ba ni sa la ben men ben song thao ni ka ben ta ka skim wa intercept ni la hier en kuri ni la sondur dur badal ikot kisla la biang ni ngin pen sai ni ba kene ka cing sa la ben apa nong perdi dai ba kan pau sai pelan setelah perthai maka perthai kan yo i maka snong bo betam bila num ino maka liang kum ngau ba trip mat ne ro ni ba yai na mu phim ni la yan ro song lang khlang ben rat in khong no ya ga le ka ching dum ba ka ching snow ba ta ha ka ching la no soldar barim ba master numero dai na ka ta nga yam ba ka chau man ki nong song snong ki sep ten lut dai na ka ta na poi ka sen ka ben kong dai ha ka ne ka ta ka ta nam don ai inquiry hadin haswa jing sisa hadin wadap ka jing trai ka kamram ni ka office banlet pan investigate mo la ka adap na em ka jing trai klam let klam pet klam thot klam dawa banya su issue be ikene ka arlak tangka ba ya kene ka arlak tangka bar khot ke bangilet milit wat jing tep apo asnon perdi rangkat ikini kirang ba klam dang ko ru ka jing trai ya kene ka dai ka jong osnam arjak ar khala nata ka don sa kene jing osnam ar hajar hasan kene dai ka ju hin ka IWMP 11 arjak hasan fon kepala pengkret untuk perdi kene ba layo pe tu siri master nongrum parkhot kini skim nadu arjak hatway hadu arjak arpway lasio ke kerteng jong leo master nongrum bode orang basno ya kene ka water harvesting structure mo kene banutong arjak hasan la sanction cha master nongrum an party an who's that party ngintip madu bode party jong la sanction du khandai polai hajar news pa prapau drip irrigation ya kaba kidan ka tu kene kinorat tempo kipan mo hajing sha ka soil ka sai ai kini ki drip irrigation ha ki jakar tempo kelamdan hadin mala alek inquiry kelamdan kata drip irrigation kata ro adu drop penajar news pa santhol la sanction kene ki irrigation part hana rasio se kata mati hardware for green pipe prap samajar news pa santhol tingka total ka amount kalong saw arlak saw penajar aspa prapau